ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO ka la ai khublei kyrpang ïa ka sorkar MDA ha kaba ka la lah ban jied thymmai ïa ki myntri kaba la long ha ka 16 tarik jong u bnai Nailur. Kumta ka HITO ka la pynpaw da ka jingsngewsih ba hadien jong ka Doktor Ampareen Lyngdoh kam ïoh shuh ban bat kum ka myntri. Hynrei ym don shuh wat tang kawei ka myntri ban jied na ki lai ngut ki kynthei kiba dei ki nongmihkhmat. Kumba la tip, ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba la ai jait sha ka kmie. Lada kane ka jingbym don myntri na ka liang ki kynthei ka pynpaw ruh kum ka dak kaba dang don ka jingduna ha ka rukom jied myntri. Ta ka seng ka la ong ruh ba lada ïa ka samoi treikam kaba mynta ka la dep jied ïa ki phra ngut ki myntri kiba thymmai, ka jingkylli ruh ka mih, hato kam dei ka jingjied myntri rangbah da uwei pat u nongïalam ha ka samoi kaba dang sah. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka snem 1998, u L Purno Agitok Sangma uba la tip kum u myntri rangbah uba don burom ha ka jylla bad ha ka ri India, hynrei u la ai bynta marshiteng bad u L B B Lyngdoh. Ïa kane la ithuh ba hapdeng jong ki, ki ïa burom iwei ïa iwei bad ka jingstad jong ki ha kaba ki ïa ïoh bynta lem. Na ka liang ka seng ka la kynthoh shuh ba na baroh ki shuki ba heh tam kum u myntri rangbah, Leadership of Opposition, Speaker bad Deputy Speaker, kiba dei ki nongïalam Garo, kine kiei kiei baroh ki la dei ban sngewthuh ban phiah ne bynta ïa ka kam sha ki Khasi Jaiñtia bad kumjuh ïa u myntri rangbah ruh ban ai ïa ka samoi treikam kaba ar ha ki jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia. Kumba la tip, napoh Khasi bad Jaiñtia kiba la long Deputy Chief Minister u Bah Prestone Tynsong bad u Bah Sniawbhalang Dhar, lem bad u Bah Metbah Lyngdoh uba long u President ka UDP bad mynshuwa u Speaker, kiba dei ki nongïalam kiba don ka jingnang jingtip. Jingïoh myntri thymmai mynta ka long ba ym don ka jingbakla ne kam sniew ki myntri ki leh. Kumta ruh ka jingjied thymmai ba kam dei ban long tang ki myntri, hynrei ka dei ruh kumjuh na u myntri rangbah.